Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Shah kem kiba pynïap bad bret ïa ki dkhot met harud Wah Umiam. Ka kyrwoh na ka tnat pulit ka ïathuh ba la ïoh kem ïa ki saw ngut ki runar kiba don kti ban pynïap ïa u Bah Omega Myrthong, bam kwai Dwar U Blei, uba 30 snem ka rta, uba na ka shnong Mawlaingut, East Khasi Hills, ïa kaba ki la pynïap ha ka 26 tarik u bnai Rymphang 2023. Ka kyrwoh na ka tnat pulit ka ïathuh ba ha ka 1 tarik Ïaïong la kem nyngkong ïa lai ngut bad la kem biang sa ïa uwei ha ka 2 tarik, bad baroh kine kiba shah kem ki dei ki rangbah briew ïa kiba la suba don kti ban pynïap ïa u Bah Omega Myrthong. Ka kyrwoh ka kdew ba katkum ka jingphla kiba shah kem, u Bah Omega Myrthong u don kti lang ha ka kynhun ba poi ka jingïakynad hadien ka jingïadih kiad ha ka 26 tarik u Rymphang, bad ki la rah bor ïa une u rangbah na Pomlum View Point bad ki la pynïap ha kane ka jaka. Hynrei ki la ot ïa ka met jong une u rangbah harud Wah Umiam. Ki pulit ki la ïoh biang ïa ka kali Bolero pick-up bad ïa ki jaiñ jong u Bah Omega Myrthong hadien ba kiba don kti ki la ïalam ïa ki pulit sha ka jaka ba ki buhrieh. Lah ban kdew ba ka jingshah pynïap u Bah Omega Myrthong, bam kwai Dwar U Blei, la lap nyngkong hadien ka jinglap ïa kawei ka khlieh briew harud Wah Umiam ha ka 7 tarik u Lber, bad ka jinglap ïa ki kti bad ka met ha ka 8 tarik u Lber 2023 na kajuh ka jaka. Ki pulit ki la pyntip ba ka jingtohkit ka la jan dep artat bad shen yn sa charge sheet pyrshah ïa kiba don kti pynïap ïa u Bah Omega Myrthong, bam kwai Dwar U Blei.